play pi baro mentangan beteng ke jing plan ke ke jong play ke belong ke Genesis kan long ke balai ke dekat ke kong ter ke jing half jong ubriu dia utau besen ulalong uba kamsian ke merat baro karengko ya ki ba utrai uba ublay ulala thau bat ula ong hakata ka briu shisha kalong kumta ba ublay ula ong pin om yok bam na uding baro hagak per bat kata ka briu kala ong ha utau besen na usok ki ding hagak per yok ban bam henry na usok jong utau uding ubah pedeng ka per ublay ula ong pin om yok bam na u lemne kta ya u ba yok pin yap no ti utau besen ula ong hakata ka briu pin om yap no shisha namar ublay ula tip ba hakata ka sngi ba pin bam na u un sa penpet ya ki khmat jong phi bat ba pin long kum ki blay ki batip ya ka baha bat ya ka basnio ti haba kata ka briu kalayo i ba uta uding ula long uba bahaban bam bat uba itnat ya ki khmat bat uding uba ibet ya ka ban penstat kala shim na usok jong u bat kala bam ru bat kala ai lam ru de halau tengah uru ula bam hadian kata la penpet ya ki khmat jong ki baro armut bat kila tip ba kila long ki baleng khoi bat kila ya sok lang ya ki sla uding dembur bat kila ya thau ya lade ya ki jing panpo ti kila ya sngo ya ki jing sawa utrai uba ublay ba uda wan yat ha kata ka per ha ka jing pengat kesni te u adam bat ketengah jong u kila ya bukri elade na khamat utrai uba ublay ha pedeng ki ding jong kata ka per ti utrai uba ublay ula khat ya u adam bat uda ong ha u medan syai u ti ula ong ngala sngo ya ka jing sawa jong me ha ka per ngate ngala shap ting na ba ngala lengkhoi bat ngala bukri elade bat ublay ula ong u ei belay thu ha me ba mela lengkhoi shisha mela bam na ta uding ya ubang ala adong ya me ban ombam na u tiu adam ulayat hu kata ka briu ya ka ba me milabo lok pat nga kalong makaken ka bala ai hanga na uta uding bat ngala kumbam tiu utrai uba ublay ulo ong ha kata ka briu ka ei kani ya ka ba phalale te kata ka briu kalayat hu uta ubesan la syukur ya nga ngaru ngala kumbam hadin kata utrai ublay ulo ong ha uta ubesan namar ba melale ya kani latem yame nalor ki kenja jingri baro bat nalor ki kenja merat kerengkau baro daga kepok jong me men par bat ya ka domet men bam baro kisi kerta ka jong me bat ya ka jing shun ru ngan bu ha pedeng jong me bat kata ka briu bat ha pedeng usembai jong me bat usembai jong ka on penwet ya ka kli jong me bat me men penwet ya ka khong dong jat jong u bat ha kata ka briu ula ong da ka ba penrai ngan penrai ya ka jing pang jong pha bat ya ka jing sang khon jong pha ha ka jing shitom phan kha ki khon bat ka jing kwa jong pha kan long shau tanga jong pha bat u un sen shar halo jong pha bat ha adam ula ong namar ba mela shakor ya ka ktin ka tanga jong me bat ba me labam na uta uding ya ubang ala adong ya me da ka ba ong men ombam na u ya ka khando la tem na ka benta jong me da ka jing shitom men bam na ka baro ki sngi karta jong me kan penmi shilot ru ya ki sha bat ya ki sha keng ya me bat men bam ya udhur ka lengkha da ka jing sap ka khmat jong me men bam ya la okpu hadu ban da men phaiden pat sha karangkau namar naka la shim ya me naba ka domet milong bat sha ka domet men net phai teu adam mula khat kerteng yela ka tengah ka em naba ka long maka ka keme jong ki ba em baro yau adam ru bat ya ka tengah jong u utrai uba ublay ula thau ya ki jingkup sni bat ula penkop ru ya ki utrai uba ublay ula ong ru hakmi uta ubreu ula wanlong kum uwei nangihi kat ban tip ya ka babha bat ya ka basmio tementa ba yo on kner ya la ka kti ban shimru na u ding ka jing em ban bam bat em junom ru de namar kata utrai uba ublay ula be no ya u na ka kaper adan ya ka ban rap ya ka khandau na ka bala shim ya u kum taken
ula bekno ya uta ubriu bat ula bu ya ki kherap shaphang mi ngi ka per aden bat ya ka bakum ka white lam ba pernai ka bada khi talan barok saudong ya ka ban sumar ya ka denti sha uta uding ka jing em ka pleshbon